Hatu kejing itip lem jompi kalayap. Hatu kejing itip lem para priu jompi kamdon syuk. Lata kejing itip lem para priu jompi kadang don. Kublai pi bro ki parlok sa sisin pat leng ba kan ka video. Ngakwa ban wanra bat ngakwa ban pensngau khmat jompi iwei pe iwei. Bat kani kalong ka video ka don kamha. Yangi kom ki nong song snong ya ka bangin yo kalat ban kersan ya ka bangin yo kalat ban tip ya kita ki jing bat bangin yo ban yarap nak benta kitu ki long yeng ki long sem nak benta kitu ki knigi pa ki baya kendu ya kom kini ki jing bat nga kerpat je pi ki parlok ki bayu ya kani ka video pa phinum hun ban pet tangela de marwai simet rei selpha phin ya share haki parlok parajor jong pi haki bahying bahasem jong pi namarkan long sisa kalat kapan yarap bat kapan yarap sisa hadu kata-kata nak benta kini ki breu namta kini ki long yeng kibat don kam sisa ya ke jing kersan bat ke jing yarap bat khnang ba wat nakaliang jong kasor karu kan yo ban yarap ban wanra lani ban yo penyo haki ya kata ka solution khnang ba kin sup kin san bat khnang ba kin yo ya kata ka ansar lani ngin yo ya kata ka solution khnang ba kin lat na kita ki jing khuslai namta kita ki jing pisa ka mensim jongki teka perlok ka bangakwa bat ka ke jing seo khia ka mensim jonga ka bangakwa ban kren bat ka bangakwa ban pensnau khmat jong pi ling ba kan ka video ka dei hakini ki sngi hakini ki tayau ki balalet nakaliang jongi ngila yo ya ka ban lejungo ngila yo ya ka ban yakendu ya ki kap ki pramensim ki bakordor ki badon hang ne hapo ka ri khasi ka ba ka jongi bat habangi yo ban yakendu ya ki ngiyo ka jing tip hakaba don nap dang jongki tilak du bat kim yo su kalat wat ban shet ukhau menmit men step ru de kalong sya ka ka bangim so la su ban mudur bat kalong sya ka ka ta ya ka mensim jongi kom ki para mensim kom kita ki para briu hakaba yala de ngiyo ka bam kadi menmit men step hanrei kini ki para marjan jongi kini ki parlok ki para jor jongi ki ya kendu ya kom kata kejing hakba kidu wat ban shet bamja min mit menstem bat kat ba ngidang yo ya kaban yakren bat iwei long kemi nak wei ka long yeng hangta ini ilong kemi ila jauh umat bat tong ini ngap ka ka ba ishar bat ka ba iya thu ka long ka ba ta sisa bat sim habangi ngap ya ka ba iya thu bat ya ka jing syam ka jing kendu ka jing lanot ha ka jing im ke jong i hakini ki benai kini ki sngi padang don kani ki jing khangdam ini ilong kemi ila yathu yangi iong ba pitip ba shite yau menta ngila syuthia klembam ngidi tangka haswa ban thia namar ba ngim don khau shu ban syat hayeng bat ida jau madu ini ilong kemi haba yathu ya kani bat iong idon i khau i khendiat bat ini kau ngisu pendap jubor pan syat tang na benta pan pendap kini ki sangut ki khun hanre yala dia ngila shu thia klambam don ki por bangin sau la sha shu ngin sau yo thia kata ka jing suk ka jing thar jong ka jing thangan ka jing terha jong ka kpo tingi shu syat no tang i jau syat tang ban lach tersau de hatu kani ka jing syam ka jing kendu jong i hatu kam kata saya ke mensim jongi hatu kam don saya kata ke jing tip lem ke jing isen para beriu henry ngilek kumno ngiru ila dia ngirang don kam ya kita gilat jing yarap la dangi don kalan henry at least ngidang yo pat ya kabam jamit jasdam jasni henry kini kilong yeng pat tilak du henry ke ka ba kam lengo bat ke ka ba kam snau tension hakaba ila yathu bat ila hakaba iong wat langi dang suk dang thar kata ka jing thangan ka kpo jongi hakaba ngim don khau ban syat hayin hanrei ki don pat na po school ki phone yangi ki ong kong sepha wan siu lani pen krek lupa nak benta ka bai school jong ki khun jong pi ini long kemi ong ta ka jing jau mat kata ka por ipet ya kita ki khun saungut iong ngakwa ya kini ki khun ban ai jing nang jing start nak tracy temru pen hek pen san kini ki khun ngam thia ngam dam mit la bat sngi ban tracy tem ban pen hek pen san ban ai jing nang jing start ban pha ki school ki ba kham biang
Henry balai kan kini ki school kim lak ban so thu kim lak ban syampang ke jing jongi hakaba kani ka lockdown kam trikam te tang yang kimi pa kani ka lockdown ka trikam sulon sare bro khot seperti tidak ingin ngin siu kani ka by school tak ingin penmi ya kata ka by school hakaba kila susah khang dam hapo yeng wat pang kaman siat hayeng ru kim yo kila subam siteng kepo don ki kep ke ba kim ki kiek klembam ka jing tip lam kompara briu sobha lada ka jing tip lam jong pi ka tang im to perkhat lam nak bata ki dok kisuk namta ki kup siliang ki sam siliang ki bar jutrei menski bat bam damit da kin penmi ya kata ka by school ban lech siu by school ki khon jong ki hatu kam dei ka kamram jong pi papin sim bentalem hukum kani kapor papin senyang lani papin wat ya kita ki long ying ki long sem ki bagi students lani kita ki kena school jong pi ki ya kenduk ya kejing yap tangan hukum kani kapor balai penlong ya pi papin lute lani papin diman lani pin dawa penban na benta kata ka by school hatu kata ka by school kadai ka kam ka bakerki ka bayap tangan ka penyap tangan haot ki don nap deng jong pi ki baong ba kadon kam ban siu ke by school namar ba ada siu ke by school da kin penmi bat da kin siu tulo pi kenong hikai henry hatu pi perkat ba menta manu bom perkat ki no hikai barok ki ba perkat barok ki ba ngila he la sanru dei leng ba ke jing ajing nang di start jong ki no hikai henry menta kumno ken wat ya ladie ban bam ban defend ka kepo ban bam tang ban te kepo ru ngi la jam du kalat dai kin siu bat penmi kata ka by school mudur menta hatu kam dai kata ka ban siu by school leng ba ka pisah bat ka pisah menta ngin yo na la ni syong hayeng bat ngim yo ban letre le kata om baro ki nong song snong om baro ki kmi pa ki dei ki ba dei kita ki nong tre sarkar lan ni ki dei kita ki bru ki barius pa ki bal adon pa ka stok jong ki henry bon 50% nilak ban ong ki nong tre lagi kmi ki pa jong ki khana school ki dei ki bawan ka long yeng long sem ka baduk bat ki bat tre ru menski bat bam damien example menta lara ukpa utre misteri ka kmi ke belas sajan to pin expect bat pin kmi lenti kumlo ken bakin ya siu ka by school kan dia kalau ngejing lek ran ke bakrau ya kini ki nong penyat school ya kini ki nong seng school lara ki diman la ki dawa by school hakum kani ka puar hatu phim lek ran ki don ki kmi ki pa ki don ki long yeng ki long sem ki don ki khana school ki jong pi ki bat thia jing it ki bat thia klembam klendi hakum kani ka puar ri nakaliang jong pi bat pidang dawa saya ke by school hatu phim lek ran kum kata hatu ke jing tip lam jong pi ka layap hatu ke jing tip lam para blue jong pi kam don shu lata ke jing tip lam para blue jong pi ka dang don sofa sange kum kini ki a bat nalak ban ong ru hang ne menta ki khana school ki susong hayeng nilak ban ong berkata hawat ki don ke online class but haba ka school kamlong ki song hayeng hatu phim snow guilty phim snow phim don kata ka jing snow na kaliang jong pi hatu phim snow ba kani ka ban sim by school klem hi ai jing hikai ki klem ai jing nang jing start ka ba dei kam ba ki dei ban yo hatu kam dei ka corruption hatu kam dei ka kam bam sam ban su sim by nong ban su dawa by nong ban su dawa by school klem da ai jing nang jing start klem da penlong school kata ka dei ka kam bam sap ka basir khaitam bat phila ban ong menta kata ka online class ha ke jing snau jong ahi simet ngasnau ba kata ka online class karena melak ban trikam ya borok khot ki kena school hapok ke jela karena melak ban trikam ya borok khot ki kena school hapok ka ri kasi ba i ke jongi telada kata ka online class kam trikam solen sare borok khot kam don su kata ka equality lani kata ka jing ya rengkat ha kata ka education lani ha kata ka jing yo ke jing nang jing start tikan mentoy iu ngihat ban perkat asin menta bangin ai ke ni ke online class ru ki kena school ki bai pas ya ke ni ke online class ki ba yo beningkong ha ke ni ke online class ki balak ban wan sak mata ke ni ke online class mudur menta itu ki briu ki bai lek kai game football menta ha ka jing lek kai jong ki kene ko online game dan ni kata ka jing lek kai jong ki leng ba kini ki mobile leng ba kini ki laptop leng ba ki komputer lek se ki de ki bat bitam hang tu ha ka jing lek kai leng ba kini ki core keyboard hari
hapok game let's say hapok kani ko online kini ki batbit tam hanrei hato ki la ki mi madam yo kim yo tam manwat kenjat ya tu kabo te kadai kumju bat ngasngo ban ong ba kabdon jingie per kitu ki jingi lek kai napok ki mobile napok ki laptop napok ki komputer bat kejing hikai ke bayo lemba online kelas menta hatu ka sarkar ka la ne ban garanti ya kini ki kena school ya kini ki students ki papas lemba ka online school lemba ka online kelas jong ki la ne ban garanti ya ki bakin ai ya ki bakin ai kam ai jam ya ki bat bakin la ban ong ba kidei ki 100% ki balak ban trei ban kata ya katu ka kam lani ka profession ki ba kidei menta ki dawa ka by school namar balai ki don ka online class wat naduk ki kena ki level ki barit haduk ki college level haduk ka sarkar ka lan em ban garanti ya ki ni ki students kam tam ki ni ki students ki bala jandap dalam ka final year jongki menta ki penkut lani ki pendep ya ki lengba ki ni ki online class menta hatu kani ko online class ka lan em pan penting kena bagi ni ki kena school dan ni ki kena college ki la ban yo ka kam ka jam jongki example menta kadai ka kelas la ni kadai ka kurs ka bagi hab ban lek field work syaki nong kedong bagi hab ban ka kam jongki ka kelas jongki kadai ban ya kenduk bat ki briu ban yo experience leng bagi social experience leng bagi briu menta kin experience leng kin social experience jongki leng batang ki mobile phone leng bagi ta ki laptop leng bagi komputer jongki hatu kalaan em bantai bat kalaan em ban wanra lani kam kalaan em ban pensuk pensingan nak banta kalawe jong kini kena school te kani ka jingkeli kadai ke ba ngidon kam ban bu hakmat jong ka sarkar bat ka education department kadai ban pensai kenang bagi kena school kidon ka jing song singan ka jingmut jing perkhat jong ki kan sup kan palai bat ka weiru kan longru kalat ke bakin tip ya ke jing sisa bakin poisa andal adab kani ke online kelas bat habaya dai bat kani ke by school bat kini ki school fees ngamdon ai ban keren persa hanrei ngadon tang ke wei ban ong ba kam dai let's say ka kamram jong ki school ki nongseng school ban yarap ya ki long ying long sem jong ki khana school jong pi ke baya kenduk ya ke jing syak tangan hakum kani kepor papin yarap ban kersan lem yaki hakum kani kepor hatu kadai se kata ka kamram jong pi pin dawa pan ban laki kam dai ka besuk bakin la ban siu by school hakum kani kepor wat ka bam kadi bam jamit jastap ru ka syam jing tu komno kin pin perkhat bat komno kin pin khmi lenti ya kata ka by school bakin yo ban la ban siu hawat le se ki don ki kmi ki pa ki babit babiang ya kata ngim soper kata lada ki briu ki babit babiang ki la ban I double ki la ban I triple ru ki badon ya ka mensin ban kersan lan ya ban yarap lem hanrei ban ong borok selensar ki kmi ki pa ki la ban le kata ngam tharai pat ngaken mau mensyam snem ru nak liang jonga ngalak ya kendu kom gini ki jing ki ba ki kmi ki pa ki share bat ki yathu nak liang jonga ngala ai ru ke jing tho how education minister hanrei kabalingo kalong ba klamdon respond klamdon reply but lada respond reply ru hanrei wan rapat ka solution ngitrang siawla ban pediang hanrei ka solution ru kim ai but kim le ai hiru habaya dai bat kania ki snap jar ki ja pan ban jar hanrei ki ailat pan ban pan le kini ki school ki nongseng school kat baki mon kat baki sngau bet ki baki sngau kwa ban penon kam ban khnyot ben ya kini ki kmi pa ki baduk ki bajenjar hakum kani kapur tengah sngau ban ong bat sngau ban kentu ba ka education department kadai ban sim ya ke jingkit kli habaya dai bat ke jing jong ki kmi ki pa jong ki khana school ban siu ya ke school fees hakum kini kapur wat nom ong kita ki tuition fees wat nom ong kita ki fees babunjat hanrei haba ong ka fees kamut kajing la da dai sidengkal de atengkaru ki kmi ki pa ki syam jing hi ban siu by school namar ba kim yo su ya ka ban lektre le kita kila hap su syong hayeng bat haba ka income jong ki kamdon kinemla ban penmi bat ban siu ya kata ka by school bat
ni kerpat ya ki bor school ru ki ban perkhat thamai nang ne sakman bat ki ban consider ya ki tu ki long ying ki long sem ki baduk ki ba jenjar ki be kenduk jing e dei ke jing le khanang jong ki hanri kimla ban le e namar ba ke dei ke jing dawa jong kapor bat lada ki nong hikai ki yap thangan hakum kani kapor namar ba kimi ki ba kimla ban siu ya kata ka school fees kam dei ka falls jong ki kimi ki pa kam dei ka falls jong ki students kam dei ka falls jong ki nong hikai hanri ka dei ka jing ya imlang ka jing ya adjust lang hang ni hapo ka imlang ka salang dei tang ki students ki ban yap thangan ki ban du ya kata ka jing nang jing start dei tang ki kimi ki pa ki ban yap thangan la ni ki ban bomla shu ban du ya kata ka tri ka ta jong ki bat ki mla shu ban siu be school habakum ta nakaliang jong baru arliang baru lailang kila ya kendu ya kejuk ke jing e ide ban ya sautu pat kidai ban ya adjust lada imru ngine imlang lada yap ngine yap lang re ngimla ban ong ba ngidei bet ban siu ke bai school khanang ba ki no hikai kin yo tulap bat kikmi kipa lada kidai ban du bam makna hayeng lada kidai ba kra ban sak thangan ru kidai bet ban penyo ya ke bai school kata ka long ka bas ka ba e bat na ka ba e tam bat kidon ru ki school tiba ong hoi ni so thu ya kani ka lockdown ya kani ka jing khang dam to ngi map ya pi menta kat badang don kani ka khang jing khang dam han ri dala lat kani ka jing khang dam pi dei ban siu bat la da phim siu ngi nam pelat ya ki khun jong pi bat ngi nam ai promotion habakut jong news nem te kata ka long ka jing e ka ba khraw nam ta ki mi pa namar ba anda lat kani ka jing khang dam ki mi pa baro si benai lani baro ar benai hakini ki benai ba don kani ki jing khang dam don nap dan jong ki balak sim bamram laki dukan ki balak sim pisa keliang naki wei ban penbit penbiang hayeng asam te menta anda lalat kita ka jing khang dam kin siu ya ka bai school penmi ya ka bai school ne kin siu kita ka bakila dap sim gila dap bamram lupa bro si benai bro si senam tengah kerpat ya ki bor school ngakerpat ru ya ki bor sorkar ki badai pet ya ka tanap pule putih bagi dia ban sim kia namar kini ketika im kayap jong ki nong song sinong jong ki kimi ki pa jong ki khana school te lengba kani ka video akan tu bat ngapen sngow ya kini ki jing e bat ngakermen panang ni sakmat nakaliang jong ka sorkaru kan wan ra ya ka solution haba ya dei bat kani ka jing e bat nakaliang jong ki bor school ki badai pet ki badai peniat ya ki school baper sngow ha ban yarap bat isna ilam nak benta ki khana school pat na benta ki kimi ki pa khublai shibun